Yero itrai nga pediang singo bahai pinado ki long kpa ki long kemi ki khun samla ki hep ki baret ki ba e ki jong trai ha ka ne ka por ke ba kenta ngai khuble fi yo way po way ha ka kerteng ke badan bor ka jong trai jingi bolong Jesus Christ ha ka ne ka por nin poe ka benta ban shach kor ika khubor ka jong blai ki don kat tu kat ne ki kalianga bat ki pha duai ke bangi duai menta jong ki ong ba ki thrang bat ki sliang ban yo pediang yo men sim ba khoi te ka ne ka por ka ba kenta nga kwa ban hikai phi nga kwa pen i phi lang ba ka ktien ga jong trai kum no pin pediang yo men sim ba khoi namar yo men sim ba khoi ye ka ba blai ulakular bat umen sim ba khoi ye ka ba jisu udap ong ro to pediang yo men sim ba khoi to ye phai na ka ktien ga jo blai ha ka ne ka por ka ba kenta kata ka de na ka gospel jong yones ar pheu lonong ka de khat ka ba ar pheu ar ya pulilang ha ka ne ka por ka ba kenta te haba ula ong ya kane ula prasad halor jongki baru ong haki to pediang ya mun sem ba khoi ngashim tangni kintin bo jisu kuran ka bo ong kumne to pediang ya mun sem ba khoi da ka bo prasad baru ong to pediang ya mun sem ba khoi nga ong i phi kum ki bangek jong belai kum kita ki khon Kristen hoi nyilong Kristen pilong Kristen lada pimpat pediang yo mensim khoi lada pimpat yo pediang yo mensim khoi bat kata ka jinga sang jong pi saying mane pi siu thu ko long ba pi pendep tang ka rukom pi pendep e tang kaniam pi dona jinga sang ka do jong pi ka pengat e pi ha ka jing chok samthia pim siu bang pim siu thiang ban snap ektien jong blai ban duai kamdon kata ka jinga syam kata ka jinga syam bathiang bat blai kamdon shisha kata ka donot ka ba ik yo blai te kata ka jinglong Kristen jingi ko khlam umun sim khoi nginam syam shisha kalenti ka jing ik yo blai balai nga ong pi kumta namar banga ngamat yaladi bat namar nga syam yaladi de te kadang nga wer pi ha ka ne ka por ka bakenta bat nga kan tui pi woi poi baro ki banget jom belai baro ki khon Kristen ke jom belai ka bau jisu ong kini kinten to pediang yo mun sim khoi dan katu kat ni ki ba kelinga ng duai mentai jong aba ka ba ngen yo pediang yo mun sim khoi kini ka jing ong ka jong pi ke long ka badai shisha ka ne ka jing ong ka jong pi ka badai shisha ka ne ka jing thrang jong pi de ben pediang yo mun sim khoi uta ubodon umun sim Christ udai ujong Jesus Christ men ba pilangai naduk ba pilangai yo mun sim khoi hato pila pediang umun sim khoi hato lio jaka ga gm jong pi pet yelade u jisu ong ni kenten to pediang ya umun sim khoi kini ke jing terwa ke jong belai kini ke jing ai sno ba jong belai ke jing ai iba koridor ke jong belai iba bahatam bat ki ba koridor tam wang shim ko khun shim pediang tela de pikwa ban yo pediang yo mun sim khoi la de pi thrang yo mun sim khoi la de pi sliang yo mun sim khoi wan hau jisu penret yela de pendam yela de pli ka do anut jong pi ong wan mun sim khoi nga pediang sngo bahai me ha ka do anut jonga shong ka de ka temple jong me ka de ka chaka shong jong me no ong i pi on pila duai khmat jong blai kombo jisu ang to pediang pi wan ban pediang hau blai pi wan hau blai pi wan ban pediang ki jing ong ki jong o ye ka bau ong shim pediang pi wan hau blai pin shim pin pediang chisim pi wan hau blai de ka do nut jong pi de ka men sim jong pi de ka pi it lot de ka pi thrang de ka pi sliang de ka pi sngo dan kam yo men sim khoi ha ka jim jong pi wan hau blai ko bo ong to pediang pi wan ban le shim ban pediang ka jing ai jong blai kum ta pi la yo
ngong ipi umun sim khoi ia ka bau blai wang jisu ang ngangan lekna bat utaw nong pentengan unwan kan long ka jingkar khu ipi ki banget wang utaw nong pentengan unlang lambat pi umun sim khoi the umun sim khoi haba uwan pitip uwan ra bat ki jingkar khu ko bakan jabneng bat ki jingkar khu ke bakan jablai bat ki jingkar khu ko bakan jasim jong blai ki jingkar khu jong blai wan ra ke ki jingkar khu wan ra ki so ki jong umun sim khoi pitip ona pilio pediang umun sim khoi pinyo diang pinyo pediang ki jing ai ke jong umun sim khoi bat ki so ki jong umun sim khoi tong ini puli kata kada khat kada naga kalatia san lanong kada khat ka ba ar phu ar henry uso jong mun sem ulong ka jing e ka jing kemen ka jing sok ka jing sha slam ka jing le sebon ka jing baha ka jing ai ne ka jing jam not ka bor halor halade onda umun sim khoi unwan na pi wan ra ikini kisok okay wan ra kita kisok ki jong mun sim khoi kada ka jing e ka jing e ka jing kemen ka jing sok ka jing aisha aslam ka jing le sebon ka jing baha ka jing ai ne ka jing jam not ka bor halor halade on the pilio pediang yo mun sim khoi on the pilio diang yo mun sim khoi umun sim khoi wan ra ikine happy pilio pediang ikine kini kita jing ai ke bakan jabneng kita jing ai ke bakan jablai kita jing ai ke bakan jaman se bat kini kita kiba koridor tam bat kini kita kiba ramdor tam wan ra naka syukis im jong belai ban aya pi namaru i u aya pi u aya nga u aya ngi kene on ne pilio pediang yo musim koi hallelujah but umun sim koi ondal awana pi wana pedeng jong pi wan ringkat bat kata kabor bat ban pen ko bor ya pi ban ai bor ya pi ban kershan bor ya pi ban pen syai bor ya pi tiap tong ini puli kata nakikam ke apostol silanong kadakhat ke bapra kintin ki bang kumne hanrai ondala wan umun sim khoi ya pi pin yo diang ya kata kabor pin long kinong pla ya nga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ada bekut ka pertai snap ujisu ong to pediang ya umun sim khoi on the pilio pediang ya umun sim khoi pin yo pediang roi ki so ke jong mun sim khoi pin yo pediang ke jing ai ka jong mun sim khoi pin yo pediang ai ka bor ka jong mun sim khoi but ba pin yo long shisha kita kinong pla yo belai na ong ipi on the pila yo pediang yo mun sim khoi on the umun sim khoi u yo jaka ha ka jing em jong pi on the umun sim khoi u don ha ka do not jong pi tiap lada pim yo ban plai try lada pim yo ban saki yo belai lada pim yo ban pembenai ke kubor ke jong try pim sok bat pim hun bat pisngau jinjar lada pim yo na ong ipi balai nga ong kumta na marngimat ilade ni syam ilade na mar uwan rengkat kata kabor ban penkup ya pi ba pin yo long kinong plai nga ha Jerusalem ha Judea Samaria da bekot ka pertai pinlong kinong plai nga ong try ong jiso umun sim khoi wan ban kershan bor ye pi pinlong ki ba klein ban syakriyo umun sim khoi pen ko bor ye pi pinlong kita ki ba ram ba ban syakriyo try umun sim khoi upen syai bor ko shan bor u yarap ye pi ban yarap ye pi ban penya syam ye pi bat kata ka jinga syam bat yang bat u belai fitiap
But mun sim khoj abo wan na pi how pi pediang ni u plino agi kamat ke bakan jam sim jong pi. U plino agi skor bakan jam sim jong pi. U plino agi jingmut ke bakan jam sim jong pi. U lau no ka jinglong merau ke jong pi. U plai lu ya fi ban sekri u. U pen kemen ya pi. U mun sim khoj ke ta ki jingwan ra jong. Pi sekri u blai de ka jing kemen. Pi sekri u blai de ka jing i u blai. Pi duai ro de ki umat syo trai. Pi singau tiang pi singau bang ban le e na ka ban tau trai. Pi singau seluruh ban yang akar tengu trai. Pi singau seluruh ban le e na ban tau trai. De te kadau bau pol apostol bau kren de kata ka jing seluruh ukran da kata ka ba usngau dap kata ka bor ka jong mun sim khoj ai uang kum ni na ka chitiu pol apostol chikinong Filipi saulonong ka dekat ka bakat lai wang ngala ban le ye ki ai kai baro da kata ka jing pensyait bor ka jong belai da kata ka bor ka jong belai ka bakar syani pi da ka sang ketibadan bor jong belai ka bakar syani pi da ka jing pensyait bor ka jong mun sim khoj ye pi pila ban le ye ki ai baro on na pilio pediang yo mun sim khoj on na pilio diang ni ka jing ai ka jong mun sim khoj on na pilio pediang ka bor ka jong mun sim khoj ka jing tray ka jong belai pin yo e ka jing tray ka jong mun sim khoj pin yo e ka jing tray ka jong belai ka jing ka jong pin yo e ka jing tray jong belai what's your lingo what's your pla ika jing tray ka jong belai nama la dap ya tu lupa nado kitab jong Joel alanong ka dekat ka ba art pra tungin ya pulih kan dekat ka ba angkum ne ti kan jia hadin kata bangan the no buk ya lau mun sim halor ka do baro bat ki khun shin rang bat ki khun kan thai jong pi kin ya tu lupa ki temen jong pi kin pho snew ki jing pho snew ki samla jong pi kin yo i ye ki jing itu pau ki jing trai ke jong belai pin yo i ka bau the halor ka do ka mut ba ki long ka bela dap phul da mun sim khoi ki kun chan rang ke jong pi ki kun kan thai jong pi kin ya thu lupa kin long ba kin day kita kin nong ya thu lupa ka jing trai ka jong belai pin yo i ki kamba phala ke jong belai ki samla jong pi kin yo iru ki jing thu pau ki jing pen pau no belai bat ki jing trai ke jong belai ki kun samla ka jing trai ka jong belai ki teman ro u ai de kata ka jing pho sneo de ka jing wan ka jong mun sim khoi ba pin pediang yo pin yo i ki jing trai ka jong ha pi ki teman u ai de ka jing pho sneo haki samlau ai de kata ka jing pen pau ba pen pau bat haki kun sina kun kan thai jong pi ki dei ki nong ya thu lupa ba ken yo thu lupa rengkat kata ka bor ka ba mun sim khoj ula pen khop ni ke nomor 1 rengkat bat kata ka bor ka jong kata namarkan jia kata namarkan long kata haki sngi ba khaddo ong ublai tongine puli kata ka jing trai ka jong belai na ki kam ke apostol aranong de khat ka ba khat nyau ki kintin ki bo ong kum ne tongine puli kan jaru haki sngi ba khat du ong ublai bangan the no yo nau mun sim jonga halor ka do baro te ki kun shin rang jong pi bat ki kun kan the jong pi ken ya thu lupa bat ki samla jong pi ken yo i ye ki jing itu pau bat ki temen jong pi ro kin pho sneo ki jing pho sneo kaju ikin tin kombo Joel udap keren udap ya thu lupa ki jung ikin tin ki badan hang ne haki kam ke apostol ki jing trai ke jo blai haki singi ba khatdo haki ya ba khatdo da ka bor ka ba krau ke jo ka jing trai ke jong trai tiki lada pikwa ban pediang mun sim khoi pitrang ban pediang mun sim khoi wan kum banenga ong pedeng jong pi hakamat jiso shim bat pediang but on the pilio pediang yo mun sim khoi kumbo jisu ong to pediang yo mun sim khoi on the pila pediang yo mun sim khoi
anda mun sim ko yo kan ti ka jing em jong pi anda mun sim jong blai yo ban shin sha ri pi anda mun sim ko yo ban shong krai ka jing em jong pi anda pila long kitang ke bala dap da mun sim ko but mun sim jong blai om e kun swat ye pi te mun sim ko uyalam yala ki jong uyalam ye pi mar pi de ki kun jong blai pi de ki kun ki jong blai uyalam ye pi to ngini puli ka ta ka khat na ka chitiu pol apostol che ke nong ram pral nong ka khat ka ba khat sao to ngini puli ke ne ta khat ba tung ni sngap ni kinten ki ba angkum ne sngap namar kat ki bala yalam daumun sim ublai kita ke kilong ki khon ublai namar kat kita ki ba sha da kata ka jilam ka jomun sim khot bagi de ki khon ke chom blai umun sim khot anda ulayo shankar hai udap haka gm jong pi uyalam ye pi uyalam ye pi hangno uyalam haka ta ka lenti ka bau jisu khot yanga u khot ye pi haka jing shisha anda pilio pediang mun sim khot dry but ong hot dry mun sim khot yalam nga haka jing shisha but aka hok de umun sim jong blo yalam ye pi haka jing shisha but aka hok de hallelujah anda pilio pediang mun sim khot but umun sim jong dry omri tangka ba un yalam ye pi uhikai ye pi uhikai pi to gini puli kita dekat naga gospel jong Lukas khat ar lanong ka dekat ka ba khat ar naba umun sim khoi un hikai ye pi hakata ka por ya ka ai ba pi dei ban ong kita kintin ka jong blai ka ba ong ya ngai pi umun sim khoi uhikai ya nga uhikai ye pi hawa pilio pediang yo mun sim khoi wan ra ka jing start ka bakan jam sem wan ra ka jing start ka bakan jablai wan ra ki jing ker khu ke bakan jablai happy pinyo pediang na ongi pi happy yo pediang yo mun sim khoi shibun jing ker khu pinyo ki jing ker khu ye deka spa jong pi pimla ban thit deka jing don jing em ki jong pi pinom la ban thit da kata jing start bakan jadok jong pi pinom lap ya kita henry kini kita ki bekordor kebau blai uang tangni kintin uang shim to ko khon bat to pediang yo men sim khoi jisu ong to pediang yo men sim khoi kini ki jing hikai ibeling kot ki jonga tengah ngai na pedeng yo pi yo kat tu kat ni ki jing mon ublen ker khoi fi on ker khoi ni menta ka buram jingo amen